Sajisin ai kublai pi parlok hagani ka video ba khamtam ya ki nongkershan ki jonga balada dangdon nap ding jungpi ki parlok jonga ki ba dang thamai ki ba pe gani ka video na sobha mankerpat chupi ba phinya share like ba subscribe ya bell icon te parlok hagani ka video ngan pensai biang chupi shapang ka jingjrong shapang ka tulok ba hatu kadon em kata ka jingmare kani ka pus jong ka civil defense and home guards but kidon ki parlo ki jonga ki bakali shapang kini te phin sobha ban pe ya kani ka video do bandakut but phin sayo shibun ki jing tip shapang kita ki jingkali ki ba nakleng jong ki parlo ki jonga ki kali ito mentangan sedang no menta shapang kani ka height lani katno ga jingjrong haga ba phidon kam ban apply ya kani ga post jong ka SI lani sub inspector guardsman ka post driver but canon kambatan employee lani NCE sengap ngan police phi shafang kani ka jingjrong ba phidon kam ban tip nakamta ka post sub inspector ka height lani ki jingjrong nakamta ki male ke bade ki scheduled tribes lani ki khasi jentia wat garo kande chispa san phu hineu centimeters but nakamta ki females bade lani ki kenthe jong ki khasi jentia wat garo kande chispa san phu centimeters but nakamta ban apply ya ka post guardsman bade height lani ke jingjrong nakamata ki shenrang lani males jong ki ST lani scheduled tribes ki bede ki khasi jentia bat garo kande chispa san punyo centimeters but nakamata ki kanthe kande tang chispa san pho centimeters but nakamata ka post drivers ru kande hi kumju chispa san punyo but chispa san pho centimeters but nakamata ka post NCE lani non combatant employee pade height lani ke jingjrong nakabata ki males lani ki shenrang jong ki khasi jentia bat garo kande chis pa san 4.1 centimeters but nakabata ki kanthe pade kande chis pa sop khanai centimeters tenga sobha ban karpat shiphi ba shwa ba phin pandap ya ki forms phin sobha ban da theu shwa yala de khnang ba phin tip phidon khan no centimeters khnang ba phin sup an pandap hapo ka application form te yole se dang don up deng jong ngi ki parlo ki ba phim pat su thu ya ka age limit pade an shuang be na ka bantai ki scheduled tribes ki bade ki khasi jentia bat garo ka na ka ka post sub inspector lane SI kan de na do ar post nem hado live ar snem bat na ka post guardsman bat ka post driver kan de na do ka khat phras nem hado live ar snem bat nakamta ka post non kabatan employee kande khat phras nem hado live news nem te ngathrai plus thu ya yani ka jingpon su thu chunga shaphang ka jingjrong bat ka age limit mentangin page padesh shaphang ka ni ka PET lani ka physical efficiency test hoi ba phila ya kali ba ka don em ka jing mare hoi ka don nakabanta kani ka point ka bakhat ngan police p 5 kilometer race for male and 3 kilometer for female candidates and timing equipments te nakabanta ki shenrang phinhaban don kam ya ka jingmare ka basan kilometer bat nakabanta ki kenthe pade kade tanglai kilometer bat kapor kaba ansa batai shepi te pek hangni ngan pensai shepi ba nakabanta ki shenrang lani ki candidates shenrang pihaban pendep kejingmare ka basan kilometer bat kapor kande hapo ka arp sau minutes te hapo ka arp sau minutes pide ban pendep ya kata kasan kilometer ba pinyo ya kata ka physical efficiency test lani kata ka marks kepada siswa mark but nakabanta ki candidate kenthe pade kande tanglai kilometer
bat pidon kaban pendep ya kani ka jing mare ka balai kilometer tang hapo ka khat khandai minutes ti pin subha ban kan mau ya kini ki minutes bat ki kilometer nak benda ki kan the bat shenrang hoi nak benda ka PET la ne physical efficiency test pidon kaban le da ka ba mare bat la da phila ban pendep ya kini ki kilometer bat ka por balabu da kani ka office te lati knabe ba pinyo rung aisha ka next round la ni kata ka conduct of written examination te banyo bantho ya ka written examination pidon kam ban pass shwa ya kani ka PET la ni ka physical efficiency test kadi ke jing shisha ba ni kum ki nong apply kam shwa ban apply ya kanu kanu ka kam ni don kam ban tip ya kata ka jing siu la ni ka tulop hoi hang ning in pansha shpi kat no ka jing siu la ni ka tulop hak ba yadi ba ka pu sub inspector guardsman driver bat NCE parlok nagabenta ka pus sub inspector la ni SI ka skill of pay na ni ka tulop kan de ka pay level 9 te nagabenta kan ni ka level 9 na hadin bang la de le ya kan ni ka revise pay structure ka level 9 kan poi hadu lai pu ar hajar ar spa shibanai te pin kan mau ya kan ni kan de lai pu ar hajar ar spa bat nagabenta ka pus guardsman ba driver pa de kan de ka pay level 3 te nakabenta ka pay level 3 din ka revise pay structure apo mekhlaya kan de arpho hajar riu spa shibanai bat nakabenta ka pus NCE pade kan sedang nadu ka level 1 te hadin ba ngila yo ya ka revise pay structure na usnem hajar khatpra ka pay level 1 kan de khatnyo hajar sauspa nakabenta ka pus NCE te parlo nga ngej ba phila sautu ya kani ka jing penshai ki jonga hak ba ya dei bat kani ka tulok tila da pidang don kinu ki jing wit ne ki jing bom sautu hak ba ya dei bat kani ka pus hapo ka civil defense and home guards akat pat ya phi ba phin subha ban comment hapo comment section jong ka video ga jonga bat kumjuru banyo shibun ki jingtip lane ki notification ipathmai akarpat beng epi sa chisin pin sobha ban subscribe ya ka channel ka junga khana wa phinang yo shibun ki jingtip bat ki jing penshai hakabayade bat aka wat kam wat jam tangkatai khublei shibun